National People's Party NPP hakasi palay kala priang burom ya ka Kong Naphishisha Marwen kabari ka kurtong ka baaireng election MDC kabadang syudap ha Omroy constituency na ka tiket UDP ya kani ka long kamila priang burom da president jong National People's Youth Front badairu menteri ka tanat ka kot ka khya ka jilla ba wailat migi shilla nang ta working president ka party ba Hamlet Son Doling MLA ka Omroy ba daman ba lamare nong aiktin ka party ba HM Shangpliang, General Secretary ka party Professor Donwar, General Secretary ka NPYF ba Perman Baha War, ba Bajab Pinro, bat bon ba ki rangba ki longkami bat ki pat ba nong kershan. Habakran ha kajingalang ko Kong Naphi, kalau ong ba day na kajing trei baha jong kani ka party, ka ba khring yaka ban syo jing iya yaka NPP. Ha ka jo kapor ka ongru ba ka weipat ka ba khring yaka ka day namar ka yoi ba ka NPP ka pinlet jingmod ban kentiu yaki khon samla. President jong ka party NPP hapo ka youth bat kum juru kum spokesperson jong ka youth mentang inya sekoi ka benta but by sacrifice ka jingsan shar ka bashisha kam shang ha kerdan henry ha ka jinglan yeladi ha ka beningkong ngabin pau ka jing sngongo ya ublay utrai kenrat ujongi ubla penla ingi bengnya poilang kumne hapo kini ka party office kapila pediang buram yang syagane ka party NPP ngai kublay ningkong pensim kujing smoke men mangan yok bandan benta mangan yok ban snokti bat kini ka party NPP ningkong nan shop akwa ban pasat jimut happy way ka ka pelong yang bat ka ka penkring yang haduk kini ka klimat mangan snokti mangan dan benta bat kini ka party NPP haba pi pai saudong nga pai saudong yang shibun ki kamba ki bagani ka party kalale shibun ki mati trekam ki bagani ka party kalale shibun ki kampenroi ka bakalawanra haki department ki ba pher but khamtam ki schemes ki bakilala banwanra banyo jingmentoy ki nong shong hapo ka jela ka jongi but kadairu hapo kejingelam jong imentri rangba jongi isa konrad sangwa ibalongru i president jong kene ke National People's Party bat ka kunhun ke jongi barok away bat habang apaipat syakamat kabakam don kam kabakam kongsan kadai bangin pinkentiu yaki para samla ki jongi bamangi di khon samla ngidai kalawe jong kari bat kajat pinriu but ngayo bakani ka party kadai ka youth centric party but lingba ka jing trei ka jongi ka jing don ka jonga but kani ka party ngin thau ki lat ki linti kumno bengin la bengin yarap bengin kintiu yaki para samna ki jongi but habangi paipat shikinong yalam shikinong ikmat jong kani ka party kum menteri jongi belong state president sa wailat miki MLA jongi iba dangan bait lamare bamakiru kidai ki youth leaders ki bayaram yakani ka party lingba ka jingdon ka jonga batki ka jingan trelang ka jongi nginla banwanra ya ka jingkla nginla banthau ki lat ki linti naga benta jongi ki khon samna lese bon kiban keno kiban kentho kiban kedokti kiban ben bai samla duduk napi ne ikong napi marwen idai isamla iba kentiap tang ba snosi banong hadok mentaro ba dang bon ki khon samla jongi bam tip ya gidi
dalam ba kani rensan ngang extem banginang la ban trei bah ban wan ra ya kini ki khubor shaki khon samla ki jongi ba ki don plenty of opportunity haka sports nganang ya keren meni haka por men shwa kan no teliki artificial turf ni dan ladengi phai ha shwa jong arjar khat thra kan no teliki artificial turf ni dan tang kumbalai sau teli tang menta mduna shu ya ki lai pro sau pro teliki artificial turf ka leng jong state Kenang bagi kon samla jongi kin la ban yele kai kat kum ka standard ka balong mentang. Ladangi pet ki indoors hall. Ladak nang ni pinchong phai siting siang pet ke JN stadium kum no balong mentang. Bat kum ban chuya tho ye pi ba menta ka Meghalaya kan thau ya ka history. Ya ka history ban chna ya ka football stadium ka ba he tam mdei hapo Meghalaya le ni North East hapo India barok away. Namar ngim kwa ba ki ke em ga jong ngim dei ban trenya ki player jong ngin nang ne ban pha ele kai Delhi em ngi kwa ba ki nong Delhi ki ban ele kai ko Meghalaya. That is our aim and vision. But ngis ngau tho ki players ki jong ngi ki bele kai ki bala trei shutom tangkat to kan ne snem ki jano namar balai namar there is no security. Ladeng yele kai bahal van ra medal ro la chale snitip ngan yo kam ne ki family member ro la dom na yeng balai yele kai krek kot ban yo kam ndon ba support tenar ta kadaw ya kita ro ke sarkar ka pe na kata kadaw ngila pas ya ka Meghalaya outstanding sports person direct recruitment policy kene ka policy ka ong uno lene kano kabayale kai ko mikmat ya ka jela ka jongi haka national haka Asian Games, South Asian Game, Olympic, Para Olympic tang pisuan ra medal nangte directly pinyo kam sarkar ndon kam manila exam temdai kata ka ban ai men sem hikik me ki pawan ya ki players ki jongi makin trei shutam kham tam kum hagane ka por pila tip bahag jingilam jong sar kontrak nila yo but next year ngin host ya ke national games amne lada ki le kai bha how news nem ban wan la yo kam sar